hakis pak senam mensyua habakis kidaloy ladaki yok ban syak thong ha kapor kabakidang samla onda habakila de ban wat tengah kida penlong daki kenca kompetisi baper don kis kiba penlong da kecia kop marathon don kibale da kecia kop thai bhabriu don kiba penlong da kicing syat don ro kiba penlong da kecia kop bam jing bam halaki jong kirukom kabaki sode ban le kem ju khamle kumalong hakane ka juk ka menta ladaki itnat ya noriano kida pha kali batwat phon numbar don ro kiba hapan let pa na ying nalaki kmi kikpa kida thauro kilat kilinti kumno banyo pan pen urlong ya ka e ka baki kwa mentangan wanra e ka we ka chiya tho khana syapang wis ubla sya thong ha karta ka ba arp wis nam onda haba uladap arp sos nam karta ulade ban wat no la ka mahadai kum tau lakwa ban le ka we ka competition khnang bon yo ban jet ya kata ka mahadai kata ka competition ka dei ka chia ko pam jing bam balada kano ka thai samla kala ban penjau dot ya kata hi ngamon ulapan mena habaro ka we ka et ka hima bat ki thai samla ka stang mane khore ban pen khre ki jing bam bapang bathiang khnang bo un jau dot ban un jet kurem ro ulapan menai ka tarik ban penlong ya ka competition ha ka we ka madan ki the samla ba bhabriu kla thet ka dot ka ngap ki so ki pai ki jhor ki jhep ki jingbam khasi ki jingbam dekhar bat ki jingbam phareng sor na laying kilame kida pen la karngiu ka daw kat kane ka jingbam babang te un sa jaw dot hiwel bat usa kner la ki ktiban kdop haka khets kum ka mahadai tamare poi hamadan ula perta bakin yang dolany bakin wan iwe hadin iwe pan ka competition kelas tang la syong hakasuki bat iwe the samla ilawan bat bam perjau dakiruti hakmat ka klemla bat penjau dot ya wan sakabaar kalawan ra dakadot kedok kelade hakmat ndai kataro kamla ban poi sekathong wan sakabalai basau terter daki jingbam kiba bonjan kiba ngamla ban jerlo thangne ban penjau dot ya daki taro kimla ban pen urlong khado sa satang kawe ka the samla ka badok rangli kamdon pisa ban the jingbam ke bapang bathiang panwanra hakate ka competition kelas tang marit mensim habakayu i yakiwe sekhmat katto kelas sei ki jingbam baremdor ha ka perthai dai kimla ban penjau dot yus ngalengan long ayu hakmat dai ni jingbam barit jonga khado kelas sei iwe sojau bakla khet nak per jong me jongka kala le khmat shrup kala krot kshum ship kakta ngan ki khmat ka khap stang khe ka sentur kuduk ungut umbia dait sakingap la biang kong thei phidei ma phi kata ka mahadei ka banglajit ba phinsyong ha ka khet bat nga shaw sawa na ki pai pa ulayang bat kedop ya ka kam syam la khmelinti bai te sojau in penlong ya ka bakan job ha kata ka competition kelas tang bania marjau ki umat kemen hakmat kaying kasem barok kowe kelas sokemen hadu kata junom kum kamahadei ha ka khet pan sngiat kayo ban phong